Ka jing piteng ki kenrum kenram ha ka skul ba ni hu ban persha jor ya vice chancellor chong kate ka skul ba kala penlong yo menteri sarkar ka jala ba elhek banra ya kate ka issue hadu menteri katrat human resources development jong ka sarkar pedeng habai kren bor umo por menteri ulo ongru ba kate ka jing persha jong kini kai bat ki samla puli jong ka skul ba ni hu unpun sko mat khmat bat menteri ka sarkar pedeng bantu klar mar dor ba kate ka jaka puli sa sisin pat kan chong suk chong san biang Kadang kam jong bai seselon dengan dia huru kaba kini ki baro kini unsa bakui ki kini hikai ki student baro kelawan yang kedua inga hak bede inga kam jong bai seselon. Di kata kam ru nga sim kan appointment nang baru Pokhriyal ji Honorable Union Minister for Education HRD. Di kata ru kam ko manya kan kata jadi nol kata kan nongrim mengenai sejali banyak kendo ya Honorable Union Minister for HRD. Kebut di Bonweng no ibu. Nah, kita hingga dia keju kejing tunggu, ngikwa menlik menekan menwara nado nado pertama mereka.